Hakane ko video ngin ye pecha pangka heart failure lene kajing bumtrekam jong u heart lene uklong snam. Uklong snam udai ubenta ba syapo jong kamet. Kakamram jong uklong snam kedai ban pom lene penpo ya kisnam sya kebenta ki beper jong kamet. Hakasnam don ru ki nutrien bat ke oksigen. Kini ki nutrien bat ke oksigen ki poi sya kebenta beper jong kamet lang ba kasnam. Tongin ye pek tangkum kanuksa ba unai udai ubriu bat uklong snam jong u usyong hakaliang kading. Uklong snam udan saw kamra. Kita kide RA lene right atrium, RV lene right ventricle, LA lene left atrium, but LV kede ke left ventricle. Kisnam ki bopoi na neng jong uhat kumba na kli na lungs kum taterter ki wanrung ha u right atrium, lengba u superior vena kawa. Kisnam pat ki bawan na kekejat na kepo kum taterter ki wanrung ha u right atrium, lengba u inferior vena kawa. Nangta kene kasnam na right atrium kelech shel right ventricle. Une u right ventricle pat u kontrak lene u kim kenang ban pom ye ka blood lene kasnam sya u lungs lene utor na kabenta ban pengkhoj ye kasnam. Kasnam bala de pengkhoj ha u lungs kawan pai biang sya u heart lengba u pulmonary vein ha ka left atrium. Na left atrium pat kasnam kelech sya u left ventricle. Nangta une u left ventricle u kontrak lene u kim kenang ban la ban pom ye kasnam sya ki benta beper jong kamet. Hadu menta ngipej tang lada u heart ulong u baklain lene u ba trikambha. Tongin nyipej menta jia ayu lada une u heart trikambha. Lada uklong snam jong u briuhi usniu lene trikambha. Unai uhat dan kabor ban pom ya kisnam, bat la ban penyo ya kajing dan kam jong kamet. Syubu lada kineki ventricle kim trekam, te kumta kim la ban pom ya gasnam, bat kineki benta beper jong kamet, kim yo ya ka snam ka babiang. Bat ru lada unai ulayar jong unai uhat kirban, lane ki bumlong elastik, te kapelong no ya uhat, bakim sya ya kisnam, ban rungbun. Nakane kadaw kamet kam dap snam katkum ka jingdan kam jongka. Balada don jingpang hau ne u left ventricle lene u LV kamut kane ka ventricle kamla ban pempoy yaki snam lene yaki oksigen syaki benta beper jong kamet. Nakane kadaw kapelong ya ubriu baun sngew telot met lene sngew jinjar ban ring lene penhir musim. Baru lada unai u left ventricle usniu kapengkiu ya jing pressure ha unai u pulmonary artery hangne. Pulmonary artery udai uthit snam haba ki snam ki ya na u heart sya u lungs. Andala pressure kumne kapelong ya ki kenja ban lang ha u lungs lene utor. Nakane kadaw ki briu ki la ru bandan ya ka jing shitom ban ring lene penhir musim. Lada kane ka right ventricle pat ka fail. Nakata kadaw kamla ban pom ya kisnam syaki lungs. Kane ka penlong ya kisnam ban sakut lene lang haki thiet snam kapelong ya kajing at hakamet. Ladangi pej lene ken kelumba lada kajing fail jong u klong snam na kano ka side ru kapelong ya kajing duna jong kisnam hakamet bat nakane kadaw kapentulot ya ubriu. Banjarap ya kajing duna snam haki benta beper jong kamet pat kane ka nervous system kapemi ya ka stress hormone. Kane ka stress hormone pat kapelong ya uklong snam baun tiet bat tit kloy. Henre lada kane ka nervous system kayai pemi ya ki stress hormone kapelong ya uhat ubalas niu lupa baun nang tron syushu. Namar kine ki stress hormone ki pensniu ya ki sel jong u ventricle. Kidaw hi bapelong ya uhat baun fail, kidai nakadaw jong u coronary artery diseases. Ya kane ka topik ngin nyepej hagaway pat ka video. Dan kiway pat kidaw kibayaday pat ka heart failure. Kum ka jingkiw ka BP, kibriu kibadon ya ka jingpang shini lane diabetes, kibadon infection ha u heart, kibadon ya ka heart defect
Substance abuse kambut kajing di pathar ya ki kiet lene ki dawai kilam kajing prescribe jong ki doktor. Bat kiwe de. Baru ya ki badan ya kajing pang ha utor lene ulangs. Kajing sumar hi ya ki ne ki jajing pang ka syangkat kum karukam pang. Dan ke condition ke bakoit de ka dawai. Lene dan ru ki bahab ban modify ke lifestyle jong ki. Ha keliang kajing bam ke exercise kurkom syang kum ta ter. Hakito ki badan ya ka heart failure ke balajur palat ki doktor ki la ru ban advice da ka surgery.